Kani Kadai Batesi TV. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Na kimat jonggane gajan mit sngi balang ngine phai shwa shakimat kubor na keleng kejela. Ki runar bemla bantip hakamiet shiteng senya jongka khandai tarik unok pra kila rong tu ya ka wei ga masih kemdut nasem. Kadai ga masih jong ba Protowel Karbani na kashnong Shirwang Eastern West Khasi Hills District. Kamasi kadai ga bau ba Karbani ulari da ga ba Shimram. Henin ka step pat ki don ki brio ki balaya thu bakilaya kando ya ka kali ka bomdan yo number plate ha ka shnong umle ha ka surak ba National Highway 44E ha ka por shibajemen step ka bakit bat ka wei ka masi ki dekhot ka Khasi Students Union ki lakhi bitar lab hadien bo wei pulit ula loj ya ki lama yong ba persya ya ka Citizenship Amendment Act balate da ki dekhot jongka KSU ha ka thain polo ki dekhot jongka KSU ki la lej ban dawa ba udai ban lej te biang ya ki lama yong hadien bo la kam ba shim la poi perkhat ban puli ya ki jingtho ha ki banner shwa ban loj ya ki lama balate da ka seng wat haba ki don ki an ki kendon sarkar bate ba khum ya ki paj ba Nrei ki don pat ki riau shim kabu ki bapen sniu dur ya ka saudong saukun jong ka mentedu bat menkrem. U presiden ka khuit ya ka wa mentedu uma kru el pariat ula kren benyau hadien bu layo i ya ka jingsyak ta bat jingsyak penjot penpra ki tenat wa bat ki thwei kum ka thwei ka beipun riangkit nikla kumju ka menkrem ka badai ka wei ka tenat wa ka bayada ya ka raj ka muluk. Ula kentu ya baro kinong syong shnong jong saudong saukun kamantudu kamtam ki bana jowai banya kun persya ya ki kam penjot penpra ya kawak mentudu kenang ban sngai ke pateng ke banuan. Namar ke jingkuman bat ke jingle bompatiau jong ke sorkar India halor ke jingdawa jong ke North East Students Organization u chairman uba Samuel B. Jerwa ula penpau ba ke ne ke sngi ka khatwei tarik ubanai nok pra arhajar arpusau ke dei ke sien ke pasan ban penpau ke jing persya bagi trai muluk bat ki red pat ki persya ya ke ne ke CAA namar ba ke ne ke bu ya ke snap ba kerpang hapdeng ke jingma lara ke sorkar India ka ya chakman. Kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo People Rimuliang Circle mentagasngi kalalait banya kendo yau Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District banya kren halor ki lightly ki mat badon kam nagabenta ki pai nong shnong ka thain langpi ka badon ke jingya ka japut bat ka Assam. Usamla serbilen lengdo Presiden Keseng ulaong bagi lightly kimat ki kentup ya ka ban pendep no ya ka kam penbait put kepadang sa teng hapok ka langpi sektor kepada ke jingtmu bani penbait na kebenta ka wat ka paar jong ka jingya penbait put Keseng gadawaru na sorkar ban snano ya ka tempulet hapok ka snong wali bat ban pentre kampura no ya ka Rimuliang CNRD block. Kayeng kasem jong National People's Party hapo Jirang constituency kalapra pom. Hadien ba sitting MDC bomentau ba Victor Rani ula penbena ba ula rai ban lej penyeso no yaladi syaka Indian National Congress shwa ka election MDC kaban salong shen hakani kejela. Uba Victor Rani uba dai UMDC jong ka NPP na Jirang utmu ban yakun biang ya ka election hakani ka kenti. Working President jangka kon New Trap National Awakening Movement uba Thomas Pasa ulakam babon na kitna trekam ke sorkar jela ki organized sector but ki private sector ki penken ya ka Minimum Wages Act 1948 ka ain ke bakdo ya ka rukam siu bainong sngi syakinong bela hagani kesngi ka khnam kala IT da dorkhas syaka office u labor commissioner ban kentu ya ka sorkar bahkan kentiu ya ka basic variable dearness allowance manla ka henriu benai mentatong ini phai syakimat khubor nak lengkari ka jing pahara ha shilenter ka khapot India Bangladesh ha Tripura kala nang khamjur nakadau jong ka jingkulmar ha Bangladesh bat ki jingelang bahe ki badang long Kajing yaki persya, yaki kam tombor yaki Hindu ha Bangladesh, bat ka jingja ka bayadai bat ka lama Bangladesh ha Agartala, kalanang penjur syusyu, ya ka jing ya kanaan.
Kawai ka kali ka bayaj step ha kala tanra ya ka kali escort jong Menteri Rangba ka Rajasthan u Bhajanlal Sharma ha Jaipur bat nrengut ki breu kila mansau kentup ya sangut ki officer pulit. U Menteri Rangba ula pensange no ya ka jingilang jong u bat pentikna bagi bamansau kin yo ya ka jing sumar. Uwei u officer udan ha ka jing syutam ka bejurba. Ban rakhi ya ka jing dap arsnem ha ka kam. U Menteri Rangba ka Himachal Pradesh u Sukhvinder Singh Sukhu ula sedang ya ki skim ki pekerjaan ya ka rep karyang ka jing im nang kendong bat ka pule putih. Ki jing temu ki kentup ya ka jing rep organic ba la ajing yarap ki permit e-taxi ki program ajing yarap ya ki kena bat ki jing penpoi ya ka kam rep ka ba ajing mentoi ha ki hajar ngot ki nong rep bat ki longye. Ka tamasa hornbill ka ba arpasan jong ka Nagaland. Kala sakhi ke jingwan poi ke bala thau record hagba ki nongwan jungok kai kilawan hadu point not san lakngut kentup ya ki nongwan jungok kai na keleng kiri ke perthai kata masa kala pen I ya ki lariti ki riti ki dustur bat ki wei ki jingpen bernya ka bala pen scam ya ka kerdan jongka kum ka jaka ka ba kring jongka perthai ka Dravida Munnetra Kazagam lani ka DMK kala pen scam biang ya ka jingkersan jongka ya ka Congress kum ka nongyalam jongka India block da ka ba kedau ya ka jingdon jongka ha barok ka wei gari ka seng kala pen pau ya ka jingshania ha ka jingla ban khor ya ka jingjop ha ka election cha ying dorbar thawan jongka Tamil Nadu house nam arjar arpunri ka India kala penduna shibun ya ka jingpang malaria bat ki jingyap dah nreu pokendai persen nado usnem arajar khatnyo hado usnem arajar arpulai ka World Health Organization kala aiburam ya ki jing persang bala butong kentup ya ki jing temu jongka HBHI approach nak benta kani ki jingkio ka Karnataka Backward Caste Federation ka maham yo Menteri Rangba u Sidaramaya bahkan don ke jingya ki habarak koi ke jela lada yaki Pachamasali Lengkiat haga kerdan 2A reservation daga bakam bahkan keta yaki wei pat ki jaj benriu ki badang sadin ki jingya ki besyirkai pat ki jingya kanat haga san hima sima ki nangjur haga ki nongyalam ke BJP ki kular ban kersyan yaki jingdawa jongki Pachamasali ka kenhun senrop liang persya India block ka don hapdeng ke jingya kene ban long nongyalam kat baki nong ilam ki pen kesan ya ke jing teli ki nong kentok ki pen pau ya ke jing bem ya seng tu jing mut ha ka ba don ki bakam ba ka jing senrap lang kam don satya ya ke jing ya seng tu jing mut ki nong ilam jong ka Shiv Sena ki ada ya ki rukam sensyar pai ba jong ka India block da ka ba persya ya ke jing kentok jong ka BJP ka sorkar pedeng kala pelaj shispa arpuar point san klor tengka syapalat sihajar news pateli ki company rep nado usnem arjar khat khandai da ka batrwa pisa naga benta ke jing penwandur thmai ha ka rep karyang nalor kata ka pisa agri shore ka ba news pa san phau klor tengka ka thmu ban kersyan ya ki kam sedang thmai hadu arpsan klor tengka ka wei ka ba kentiu ya ka jingroi ha ka liang ka teknologi bat ka jingkiu ha ki thain nong kendong ki don sangut ki long kemi ki bawan kha khlung ki bala khlat no ha Karnataka da ka jing kno badai ka jing bum sim kya jong ki doctor bat ki dawai ki basniu na ka wei ka company dawai jong ka West Bengal ka sarkar kadang tokin bat pen kre ya ki mokot duma persya ya ka tai ka company ka jing yap jong ki long kemi kala nang hiar ha kini kisnem kat kum ka jing khen bala penmi da ka sarkar mentapat ini apa syaki mat khobor na keleng giri ke pertai ka yeng besar jong ke Bangladesh kala kentat ya ke jingpan jamin jong ulengdo niam Hindu u Chinmoy Krishna Das namar ke jingbom dan ki nong yasat an ki babiang udas ubala syak keno bau penki win ban persya sarkar udang up ya ke jing besar thamai ha ka artarik ukala lengkot hapdeng ki jingkerpat jong ke India ban yada ya ki red pat ha Bangladesh u Presiden jangka ri Amerika u Joe Biden ulakan to ya ki jing temu bodor jong u Donald Trump daga ba maham bakin pensniu ya ki nong thiet nong pet jong ka Amerika bat kin khanglat ya ka jing kiu ka yok ka kot
Ka United Nations kelapan rem ya ke jingkurup jongga Israel ya ke jaka balabu kerpang ha Golan Heights daga bapen kesan ya ke jinglong try ri jongga Syria bat kentu ban penkut no ya ke jing kan at ha keleng ke Middle East. Ki jing elek persya bat ki jing luti ke barang ya syakmat ha Syria ki pentut ya ke jing penpoi ya ke jing rap kat bakar dor jong ki marbam kelanang kiu. Kita nak jangka UN kidang beteng ban ai ke jing Arab ki badon kam kentup ya ke jing Arab bam bat ki jing sumar wadah pedeng ki jing ha kaliang ke jing da. Ka sarkar bansa shimti ya ke bor sensyar jangka Syria kala sedang ban ya keren bat ki officer balasya penhap syuki ban penti kena ya ke jing pen kelai ya ke bor sensyar ke bayat bet bat ban penek pensa ya ke jing syakri bakongsan hadin pa u Bashar al-Assad ula no ya ka kambat ula lekri dengan Russia. U Bashar al-Assad ula yo jakari Russia hadin ke jingklem jong sarkar jong u. Ka Russia kala penti kena bakan nam IT no ya u daga bakedau ya ke jing bem ya shimenta jong ka ha ka ying bishar jong ka partai. U Presiden jangka Turki u Recep Tayyip Erdogan ula berngem ban khanglat ya ke jing ya pat ya pra syu jangka Syria bat ula persya ya ke jing pentut persya ya ke sarkar ban wan jangka Syria ke badang sedang ban syut hau temai. Ki Hindu ki basyong basa ha Canada kila penlong ya ke jing ya ki persya habar jangka office tenat trekam jangka Bangladesh ha Toronto persya ya ke jing kena baki lek don bor ya ki red pat Hindu dak bakentu ya ke pertai ban le ban penjari daki kendon persya ya ke sarkar basipor jangka Bangladesh. Katto kat ni teli kiri ha Europe kentup ya ke Netherlands, Belgium bat Austria. Kila pensange no ya ke jingpan jakari dengan nak benta kinong Syria dak bakento ya ke jing bem tikna hadien ke jingklem jong ke sarkar u Assad. Ka France kala sedang ban weng no ya ki sipai na Chad hadien bala penkut no ya ke jing yel tek kular ban yada. Ka Chad katmu ban batai biang ya ke jing trailang jong ka bat ban penskem ya ke jing sencha. Itu gilong kimat kublai.